Bapinyo ia ki kubor baman lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Kamniar ban syam kumyo neu jai ding maphala uneu deu ding balakhot upanda ba party hagak tinindi. Priyangu haka Sanskrit, large slave beauty berry hagak tin English. Uneu jai ding udon ya ka jingjrong ka ba iwei hadu sanmitar karenjeng. Uneu jai ding udon ya ka bor bakamphala kata kalong lada pipanjan ya ukan dog jing proj marjan bat uso jong uneu ding ukan dog jing proj ukem ding kansan. Klem da don kano ka bor penme ne tebe ya ukan dog jing proj. Laong ba ya uneu jai ding udon bat kamniar ban syam haki klau jong ka Chandrapur Maharashtra. Asyamru ya ka video bakem ding ukan dog jing proj klem da don kino ki bor penme rai tang ka jing penjan hauso jong neu jai ding. Bala syamru ya ka video bala tap ha ka post ha ka Facebook.